Mulai pi baro ki perlok ki bajus tenan ban sengap ki video ni ke channel kan ki video de kerpang pi ki perlok ki bajus tenan ban le kai ke game Free Fire. Hai perlok go nang ki baju ang balai anda ngalari ro ki anime skillap bat ki sem bajanga balai ki yo ibe ye pi bat teng teng balai anda lahir ki kloy ha ban hier ha ko por bahir na ka parchun bat bon ki ai ki bangan bata ki ne ki video kerpang syapang ki pet kai ki jinya rap jong ki pet ha ba phira lang ki ha ko por ka ba pi le kai bat pin nya tho ban ji uno pet uba best ba pinra ban nyarap kat kum na ka skill ka ba pira how karakter de perlok suwa ngan yash kman kerpa pi ba pin ai like bat share dia kan video shi ba ki perlok jang pin perlok suwa ngan yash kman ngan pensung thoi pi ki jing dan kam ki ba khma da ba pi dan kam ha ko Free Fire de u karakter pin yo de u karakter bat ka skill jong ki ba best ka ba pila ban insert yani bat thep lang ha ka tu ban ju ka skill de active la ne passive skill ka ta ka de ka ba dan kam ban kong do ha game Free Fire ba de ka skin kon ka ai ka skin kon ka ba best ba pin ra kum no ka damage yang ka tu ka skin kon na lor ba ka kon ka la damage lupa ka ba lai de pet ki ai ki pet ki ba pin ra ya kita ki de ba pin tip khnang ba pin nya tu na ban le kai ka game Free Fire Henry dak ba pi dan ka de channel dak ba pi subscribe dak ba pi share ngo bon jing ka chai na ka de channel chapang ka Free Fire teman tang ni pe ya ki ni ki pet ki ba best ba pin le kai ha ka game Free Fire te perlok ngan batai shwai pi wanang kong do pet de chapang robot barok ki pet kia match lang bat ka karakter lada tira uno karakter ubai hab bat uto pet te hang ne pin sang tho ya ka jinglong jong ki ne ki pet to wanang kong ne ngan sim robot uni robot udan ya skill ka ba at shield hau keluar anda pla lekai lada piduna keluar pin like ban ai ha ka jaka ar lai ligi keluar anda ki anime skill se jaka keluar kane ka yada ya keluar jom pi kuma pila jo yo i ha ko por pila kai anda pila mutsi jo keluar kadang tu kecil ka ba yada ya keluar jom pi unong ben hadin belalut ka tu unpoi sa keluar kane ka dai ka skill jong robot ubar dai ka skill jong umasta wikon une masta wikon no ka skill jong ni un ai pi keluar bat ukranet ka jing ai keluar ya pi dai haden ba phim yo keluar ba phim dan keluar tang wei rei ai pi wei keluar haden bala kod ka por bala bu rei mendai ba ai ba ya pi man la ka por rei kadan ka por limit ka bala bu am to kuma pila ya i ha ki bai ki ka skill kane ka dai ka skill jong umasta wikon kat ba ka skill ka balai pat ka jong u rockies ka skill jong une u karakter kane dai ban cooldown lada pira karakter baslem ba ban charge na ban cool kum wukong dan ni chrono ka jingdam jang ka skill une ka yarap ban charge kloy ya ka tu ka skill jong ki do ki karakter la nei kum ka skill jong dj ala pro ka kham kloy kan nang kloy show 10% da ka jingra jang pi ya une pet ha ko por ba pi le kai te perlok ke basau de uder driki pet lada pira yang ne driki pet kubo lagi perlok jang pi glasiat ya ki enemies lan ni kidang dep syasiat lagi ki enemies la dep syasiat ki perlok jang pi lang mo kire lan ne pijam haki kamut pin ya iba kire kan no ko jakala da kapor kidang te midikit la kire ha kendong ta jing rap jong ni pet pila ban ya i anmat ya ka rong sao ha kapor ka ba kire pin ya iba hang to badan rong sao kamut hang to ki enemies lan ne ki kang kire kata de ka skill ni ka ability jong ne udreki pet tik kan ne pat ka skill jong une unai panta ka jing rap jong ne unai panta ka skill jong udan ya ka jaka ba pin tap mo shibun ki tier hak pla komod da pimpat ya pla da jingra ya ne karakter kan ya rap ep ban tap kambon la da pimpat yo ya ka pla ti kan ne pat ka skill jong u falcon ting ting pi perkat balai andala hier ki enemies kloy ba ban hier ep andala on parachut handrai kitu ki ba hier kira da ne upet ubakateng u falcon teplak mang ne pat ka wei ka skill jong ni biston kan ne ka skill jong biston haba pi kawang keluar ma ka jing rap jong ka skill ni haba kawang keluar pila ban kawang jingai ma lada klem dan ni karakter komod pim dala ba ban poi ha ka jaka ka ba pimot hurei da ka jing rap jong ni karakter pila ban poi ha ka jaka ka ba pimot
Nang tangin sepet ya ke karakter skill jong udakta bini ke jingra yaw ne karakter skill kumut pikloi bha ban mere na lor piladam ki weki skill bokloi ban penerapan mere pi kumbang ala ombe bebesi ba pindana Free Fire day karakter pet bat skin kon kum ki emote bat ki jan re ki long tang ki jing peni style han re kim dan jimut na ne kim la ban yarap ipi haba pilekai Telang pet pat ya ka skill jong uni pat uwei uplia o otiro ma oni otiro uirap ipi ban yo ipi le ne yo medikit kambon hakapor ba pi pendan kam ya ka medikit ma nunai extra ipi 10% te blok pilas nyoto uno pet uba pira ba best haba pi la kai te hakan next video pat ngan batai pi ya ka skill combination ka ai skill ke ba best pen ralang hakapor ba pi la kai te perlok kerpa pi ba pen I like but share ya kan iku video share ke bai ki perlok jeng pi ngani kendo bat ha bai ku video kublai shibona Kill. Help me! Triple kill. First blood. Triple kill. First blood.